Kublai pi baro ki viewers kantame ya ki parlok rawan kemcuru ya ki pai ba nong shong shnong chong ka jala hi bro kowe sngam ya gani ka video ban lada phidang dei ki ba thmai ha ka video bat ka channel ka chonga subhawanum klet ban yaram lem yanga da I tideu I jong phi da ka ba phi nyon hei to I bell icon lani ban yaram ban share like chi parlok ki bajan e jong phi da sngaba ya gani ka kubor hakbedei ban ka fishing competition lani ki jing kop khwai kabadei jong ka Independence Day special kata khatsan tarik banai ba pra jar apun riu nuru ko por khandai stang man step halu sau stang jan mit bat ke jaka kande ha mau sau dom so pian khantame ki basa shepo ka southwest ka sihil namar gani kala jan bat ka mau kurwan hoi ka jan bat ka rang balang tangba ka mau kurwan bu kala jan hi kembali penyai dai iba bi sang riang hajan machine light lenti na mau kurwan shenong stoin ban ke jing ai sum hai kilong kumne na benta first prize lailak ba ar shilak balai shilak ba sau shilak ba san shilak ba riu shilak ba nyau shilak ba prize shilak ba khnai shilak ba shpo shilak khat we ar pojar bat ba khat ar dong yo shpo haja ban nagamda ka dor jong ke tiket nagamda ka te jing kop khwai kan de tang 6000 tangka shiruyang oi khwai ban nagliang jong kinong punyai klapan khre ru ya ki consolation prize hadu laipo ngut lani laipo tuli kata haga dor lai haja tangka wei uparlok rawan mo kata haga consolation prize bad ansha banbu jaka da usi lani uding haga por khar biji mensngi haga khatsau trik nai ba prajar apnriu bad an ai por tang shikanta ban weng lani ban dino ya katiket kata haga por shibaji mo ante do khatmai shiton ha ka shitarik bunai bopra ha ka porman step la deb the do kha kata ka bumut ban ki nong khwai ki de ban kongu ya ki volunteers but senglong kumi shnong ban nagbanta ki paiba nong shimbanta ha ka ni ka legi dro bade yole se phim snotanat ban de khwai de pisotanat bade nam ta kala gidro kan de ka bahit bha kindon hadu shiphongut ki nong job nagbanta ka lucky draw bat pinyo ru yakalak kabahe bha mo kador jong kalaki draw kandai tang arspa shi ticket sngap ha nagamta first prize unyo lailak tangka lani daka brand new Alto K10 lada umtre ya ketika lailak ula bensim dakali lada umtre dakali unsim daka bisa lailak baar shilak lani daka scooty brand new balairu shilak daka scooty brand new basau shilak lane daka scooty brand new basanru shilak lane ka scooty bandriu shilak lane ka scooty banyeru shilak lane daka scooty bapra shilak lane daka scooty bakhnairu shilak lane daka scooty ba shiporu shilak lane pila banshim daka scooty kata kamumut nadu baar hadu ba shipo pinyo marmar shilak bat lada pimshim daka pisa pinyo daka brand new scooty mo kata kadai na umta ki pajba no isimbanta ha kalagi dro ha kate ka singi Independence Day ka bade khatsan tarik nai ba pra arajar apun riu ka jaka kandei ha mau sau sa shisin ngan pan kan mau ha mau sau dom so pian ka lenti ka bale nama korwat shanong stoin bat ka pung kadei hajan machine lai tang katahi kublai shibun boleh sejarmu bat sasusin ngonong ip wanam klet ban share like ban subscribe na komentar di upcoming videos boleh shibun bye bye